Hangani kapor ngila pai kami ke balai juga jing senya lap ke jongi tinga kwa ban khat sobhai pi baro iwi pi wei ki bala banya snok ti lang ba kani ke online worship ke jongi bat ingit skam bau blame kun kuy pi kan ba pisha skor ban pelut e kapor ke jong pi hayi hasam bat ingit skam bau blame dan kat bat pi bat pini shibun ke jing mentoi lang ba kani ke jing senya lap ke jongi banyo sngoi kubor ba ki shakri ba per ke jong blai teni kapor khat sobhalang ya baro si sin pat bat Shua bangin paisha jing shakri ke jongi ye blay to ngin pendam ki kle ke jing dwai ko pa jing ba paneng ai ngo imene ka por sai sin pat ku be shibun e jing kar khum la the a ke jing em ge jongi ba ki si ban lai kumju hang ne ka por dab di sup men ka bakrau ba sai singi la ban yo e ka ne ka met ka balai jong ka chi sang ya lap ma ka bangi la pa dry ban yo sngo ye ka khubor ban sha skor kham tam bakan long kata ka dawai na mata bak jing em bakan jam siam jungi ki kristal kam tam ki por ki benta ki badap la shibun ki jinjar ki jikuslai ngingim la ban le e dry habangi ngap ki tin ni jong me ban inge skem madang ngidwai ha me men ya rap inge try ban em ban le ka kum kaman ga jong me ngadwai ru kam tam na menta shakri jong me ban ya sam ngi ka khubor menta ga jan mit to dorang lem leng kat bat i khnang maka e ka ba ikren ni sam ni kan long at kaman ke jong me hi kerkulang ya baro agi basha skor bat ngap hangani kam janmi kude shibun sai sin pan iki baro ngapan keteng jisu nam penem jongi amen hangani ka por pat ngakwa ba pri thu ipi nong kren jongi hangani ka janmi ide pastor Javi Soklet but ila jutre komi church pastor habun tli ki balang jowai lapalang bat kumta terter Mentai long kumi circle director jongka khasi east circle bat ke subject ba inkran hakani ka miet kadai kapor ka jinjinjar yaki breu jong blai na kaliang ka jonga ngapan pau ka jing sngongu yau blai na ka benta kanekalat ka baula ai hanga Banya don benta hagane ka jingya seng yalap online jong ka balang 7-day Adventist nong po. Hoi ngangej bau blay ula ai happy yaki kubor lengba kito ki jing yalap ki bahaswa jonga bat ngangej ba hagane kapor ublay udang don shu ka kubor ka baudon ban pensngau happy hoi sa sisian nagaliang ka jonga ngasngau bang ngamlong ai ruem kani kadai kalat ka baublay ulaai hanga Bangan yo ban ya don benta ban ya sam ya ka kubor ka jong u lengba ka ne ka jing ya seng yalap online ka kubor ya ka balapan kamti hanga bangan ya sam lem happy kadai halor kapor ka jing janjar ya kibril jong ublay kata gadai ka kubor ka bangadon ban yasam bat pi lengba ka ktien ka jong ublay bat hakaju ka por lengba ki ktien umensim jong ka jingye thu lupa di shwa kata ngin ya pendam haki jing duai ublay ukupa jongi ubaha benang Daka jingay ngawan hakmat ka khet ka jing ia ka jong ni. Ban karpat ya ka jing don rengkat umensim bakhuy. Kat bangi penlut ya gane ka por. Ban sya skor ya ka ktien ka jong ni. Hoy hakaju ka por ngi karpat Bamanya rap ru yangi bangin sngotu bat bangin syempang
ya kata kapor jong ka jing janjar ya ki briu ki jong me badai bangin snau thu ya ka jing don kam ban pen kre knang bo anda ha bagata kapor kan poi anda ha bangi dei ban yai leng ba ya ka bangin yo ya ka jing jom kublai shibon sa sien pat ko try ya ga ne kapor kublai shibon ba me yo sngo yi ki jing duai ba ki jing karpat ki jongi na bangi duai ka kerteng u jisu amen bar amen kapor ka jing janjar ya ki brio jong ublai haswa bangin ya pej ya kani ka khubor ngakwa ban penken mau hapi ya ka jingye thu khana ka bangi syam na ka bible syapang ki arngut shipara u jacob bat u iso kini gidi ki khon shenrang balakha senrap jong u isak barkini ki arngut shipara ki yeng pli yiki arjai ki jai jinglong ha kaba ki brio hangne ha perthei kindon henre kaba kham kerpang ha kapor jong kabakot u iso unget baka hukum ka jong ublei kalong kalengkor jong ka jing te mrau ngalabanong kaba perking ya ka jing lai luoj ka jong u te nagadagadaw klem la ban sya sensyar nagane ka jing te mrau kaba ungei ulajid dalaka mon snau ba ban long unong be mrat syaklau kane ka pen i bau iso kwa daka weipan light no naga jing light luoj ban le kat ba usngeu bahi hoi ya ka jing kular bala ai hau abraham bat bala pen skem hau khon jong u labat skak dau Isak bat ke Rebeka kum ka jing trang bat ka jing Karmen ka jongki bat ya kini ki jing kular u Jacob bat u Iso ki latibha namar bakila yo sngew na kiktien jong ki kimi ki kpa bat haga negapor ka jingkular ka bau bleyu la ai kalong haga bayadei bat ka hok ka jinglong hemen namar kane ka jing ka hok ka jinglong hemen ka kentup om day tang ya ka jingyo kenti ya ka spa bakanja perthei henre ya ka jing krau bakanja men siem ngala banong baru tau bayo pediang ya ka udai ban long uleng do jong ka yin ka sem bat dei ru na ka pateng jong u bau nong siu spa jong ka perthei un one long brio henre ka bible ka ong bau iso tang naga benta si sinbam ka sarwa dau ken jari uladino ya ka hok ka jinglong hemmen jong u hau Jacob kane ka pen isyai bau iso ulakloi ban kendu no ya kata ka baken jabneng knang ban yo ya kata ka baken ja perthei mereka jinglong u Jacob pat kaya per
naka jinglong jong u iso. Hoj wat ladang ila tip bau Jacob ula lepop persya yau blay. Hakaba ula tuno ya ka jinglong hemen bat baula syukoru ya lau jong ukpa jong u. Henry u Jacob ula tip nala ka jong ka kmi lang ba ka jing pentip ka bakan jablay ngala banong baka hok ka jing long hemen ka day banuan hap hau bat ka day ka neken ka bala pendap ya u Jacob da ka jing terang ka bamlasyu ban batai degi kentin brio bat kani kadai kata kajing angnut kajong u hoj om day kajing yo pateng ya kata kaspa ukpa jong u bau Jacob ukwae ban yo Henry kadai ya ka hok jong kajing long hemen bakanja mensiam kata ban long ulengdo jong ka long yeng long sem ban long ukpa jong upai lang balajit bat hakaju kapor ban long ukpa jong umesaya ya ubalakular bat ban yo kentiru ya kaspa kaban om du no kini kilalong kita kilat lani ki kabu ki balapan ki jur yigi jingkwa kadonut jong u Jacob hagawai kaliang ngalabanong bau Jacob ula duno ialah ka jong kaying kadau kalong namar kapop kabaulale Henry hakalenti jengai nalaka jong kaying u Jacob ula kala kabamut bat ula plaru yiki pop ki baulale hakmat jong u blay baru blay ru ula map yiki pop ki jong u haleluya nangta ban kampen lengkot ya ke jinge tu kana ha Bethel u blay ula ai hau Jacob ya ke jing kular ka ba pla hakaba unsa kerku kerpang ya u bat hagaju kapor hakaba unsa walampat ya u syalaka jong ka yeng kaba ula duno hakanan Genesis klenong kaba arpupra katlai hedukan riu badak mi utrai ula yeng haneng jongka dakamut haneng jong kaduka jingkieng kabau Jacob ula yo i hakajing pos niu bat ula ong ngalong utrai bau bleu Abraham ukpa jong me baru bleu Ishak kane ka kendau hagaba metia hame ngan ai du yaka bat hau sembai jong me kat ka bakat sao baru sembai jong me unlong kum ka deumet ka kendau bat men sapai sapriang no syasep ngi bat syamingi bat syatei bat syati bat me on bat hame on long balakerku yiki jaj ben riu baro kapertei bat hau sambai jong me bat hak mi manga ngadon lem bat me bat ngan ribha ya me hangno ru kat syabamelek bat ngan ya lambiang ya me syakanekari nabangano mino ya me tat onda ngalala pendap ya kabangala ong hame kat kabakan riu baru Jacob ula kenditia bat ula ong sisau trai udon haganeka jaka bat manga ngam syem latip ya kata nangta u Jacob khat du e ula syakri hakayeng jong ulaban bat ka jingdon u Jacob hakayeng jong ulaban ka jing sisha kalong
kam shem lalong kapor kabasuk kabakmen yau penban hakawei kaliang kalong kajingker khu yau kajingkeli kalong balai namar bana kajing yashem hakayeng ulaban u Jacob ulanang kumno ban syania haublei wat ha pedeng kapor jong kajing lane kajing jenjar nangta hadin baula penlut ya kapor hakayeng jong ulaban ublei ula hukum yau Jacob baun lepai no syayeng ublei ula hukum yau Jacob baun lepai biang syalayeng hakanan dikum tau Jacob ulami no naga yeng jong ulaban ya kabaula syakri labon bon snam ban mentapat keladai kapor yau bun lepai no syakanan Henry sabun rung no syakanan ngin ya pej hagane kapor ka kabala jia yau Jacob hoi ublei ula hukum ya ubun lepai no syakanan Henry sabaun rung no syakanan pej ka kabala jia yau Jacob haka lenong kabalai puar ka kitab Genesis bat ngin ya pej ka dekat kaba Henry bat kita kinong lam kubor kilayawan pai pat syau Jacob kida ong ngilalej hau iso uhmen jong me bat uwan ban tanru ia me bat saus pa kirang ba lembat hoj habau Jacob ulayos ngau ya ganega kubor hakatohi ke kelep mat u Jacob ulakan mau ya kitu kiktien kibau iso ulong kegiktien kibau iso ulong Genesis klenong ka baar punyo ka rekod ka basaw paway kisngi ban yam briu yay pa kilajan hadin kata ngan sale ayu ngan dapen yapno ya u Jacob upara jonga but onda habau Jacob ulayos ngau lane ulayo kubor bau iso ulawan Genesis klenong ka balai puar ka dekat ka bahnyau ka Bible ka ong ula syap tiang syikat deye bat ula snau jenjar barkadau jong kajing syap tiang u Jacob kadai namaru snau tu bakapop ka baulale kala krau hakabau blei lese unam lasyu ban pendep ya ka kabaula kular hau men baula mino nalaka jong ka yeng hoj ublei ula kren syai bun sa pendep ya ka kabaula kular hau Jacob Henry menta sabaun rung no syakanan kayeng kabaula duno nakadaw jong kapop u Jacob ulas dang ban syepting bayo u iso men jong un penyapno ya kumbaula depong bat namar bagi pop kibaula ne kilakrau hagabau blei unam lasyu ban pendep ya ka kabaula kular hau kadei nakani kain kadaw baga Bible ka ong u Jacob ula syepting syikat deye bat ula sneu jenjar nangta Genesis klenong ka balai puar
Banginnya pej hagar khot ka ba shipel. Ngam shem don ki jing dawa. Yai ba khendiat tam eru na kita ki jing le isn e jong me baro. Lemne na kata ka jing le shisha baro ba melale halak usyakri na batang batlau dingdu ngalawan syashiliang gane ka Jordan bat menta ngalawan long arkan hun hang ne u Jacob upan pau syai syau blay namar bangalong unong pop ubala krawe nagadagadaw ngamlong shu ubadai hok ba men pendep ya ka ei ka ba mela kular hanga ngamlong shu ubadai hok ba men yada yanga na uiso men jonga ubawar knang ban peniap no yanga ho yu Jacob ulapla ya ka jinglong bombit dor shu jongu ulapla ya ka jing bomlong ya ka jing bom dai hok shu jongu bat komta kei ka ba ulale ula yasai ula duai ya ka jing isnei ka jongu blay Genesis kulnong ka balay puar bangin ya pej haga dekat ka ba kat way Genesis lay puar kat way to pelaj im yanga menta ngakerpat yame nakakti uhmen jonga nakakti iso nabanga syepti yang yau bayo unwan ban syoyap yanga nang ta ngakwa bapin yo i yagadakot kabakat ar u Jacob ula dawa yaga jingkular ka jong ublay ula kam kenti ngalabanong ula dawa yaga jingkular ka jong ublay Henry melaong Shishangan le bhai me bat ngan penlong yau sembai jong me komush iap ka duriau ya uba omla nyau shu na ka jingbuan ba jong u haki wei pat kiktien u Jacob uong try ngakwa ban plashai hame bangasyap tiang yalau jong men uiso ubalawat ban peniap no yanga hoj ngatip menta bangam long shu ubadai hok ban yakren bat me namar bangalong unong pop ubakraw Henry tang kaway kalong bamelakular bamen yalambiang yanga sa shisin syakanan bat bamen riru yanga bat bamen kerkuru yanga menta ngakam kenti menta ngadawa yagini kijingkular ke bamelakular hanga ablay om day namar bangalong ubadai hok banyo diang yaki Henry namar bamelong ubadehok omday namar bangalong ubabha Henry namar bame melong ubabha berkat bau Jacob udang penlut marway banyasaj baru blay Haka jing duai kensan lawan mi uwe brio ubalawan ban yale badu haka toga klipman u Jacob ulanang perkat badai unong syun ubalayale badu tekumta mauru ulasdang ban yale teng baru neu brio Bad haga dekat ka ba ar pusau ka Bible ka ong kumni
Bat yau Jacob la iana marwe. Baru weu brio layale bat u hadu bandashai berngut berkat ba u Jacob udang yale bau neu brio kai ka bangiyo I kalong bau ne u brio ulakta yau klong mat sieng kaskep jong u Jacob Bat komta kasieng skep jong u ong gaktien ka jong u blay kalaken kadehang neken bau Jacob ulawan siya kata kajing snow tu bau ne u breu bau layale deshu tang u breu Bat komta agar kot ka baar pun riu Genesis lai puar arpun riu ka Bible ka ong to pelaj no yanga nabakan sasai berngut Henry ulayatu ngan pelaj yame balai lemda medakir kuken yanga wow Kadai ka jingele kabam kaishu. Nganam pelaj yame dalele ruem. Lemda medakir kuken yanga. Nang ta peker khat kaba ar punyo bat ar pu pra. Genesis lai pu ar punyo bat ar pu pra. Uru la ong hau Jacob. Kai ka kerteng jome. Bau Jacob ulayatu u Jacob. Khot kabar bu frau angel pat ulang. Onam khot shu ika kerteng jong me u Jacob. Henry u Israel. Naba kumus iem melayo bor. Baru blay berkibriu. Te me la jobru. Hang ne ngiyo I baika kerteng u Jacob la penkelano. Now Jacob kalamut uta ubalaknino yakajaka jong wepat sha u Israel usim nang tagar khot kabar pukhandai Genesis lai pu ar pukhandai Baru Jacob ulakali ya ubolong to ya tu ngakarpat ya me ya kekerteng jong me ute ulong balai ba mekali ya kane syapang kekerteng jonga bad hang tahi ulakerku ya u wow kajing kali ueu neu breu Ubalakirku yau Jacob. Genesis kenong kabalai puar. Bangin ye pej. Hagar khat kabalai peu. Genesis lai puar lai peu hagar khat. Baru Jacob ulakhat kerteng ya kata ke Jacob Peniel. Nabang ngalayo I yanu. Ngalayo I yau blay markmat. But yagaman sim jonga la pelaj im putet weu neu brio balakir ku yau Jacob kat kum gani gada khot udeu blehi nang ta shushu ngin ye pej nau Hosea kelenong gabakat ar Hosea kelenong gabakat ar but ngin ya pej hagar khat kabalai bat kabasa Hosea kelenong kabaar kadakhat kelenong kabakhat ar kadakhat kabalai bat kabasa hakakpo ulabat naga kongdong jat ya u men jong u bat nalaka jingklan ulayale bat no baru blay
nang rekhot ka basau shisha ken ulayale badno bad uangel ula jobru ula yam baula kerpat hau ula shem yau ha betel bad hangta ula keren bad ngi ula keren bad ngi weune ubau Jacob ulayale bad no kata-kata kejingkeli namar ka Bible kaladep ban penpau hadu lai teli ki kerdeng kiai kita kabeningkong ubril kabaar ublei kabalai uangel uai kanyune ba u Jacob ulayale klem artatien udai u Jesu Christ ubau trai u Jesu ya ubala penituru hakatasman gabarim daka kerten Michael uta urang ba bakrau Hoj u Jacob ulayale baru Michael uta urang ba bakrau banga kuat ya pi bepinyakan mau ya ganeka benta namar ngin sayawan pai biang sakato kat nepor menta pat ngin ya pek kumno kaneka jinya Shem u Jacob kabangi dang syudep ban ya pek naga Genesis lai puar lenong on sa pendep ru yaka bat kibril ki jong ublei hakapor jong kabakot namar ka Bible kala dep banya lupa bahkan sadon sakawepat kapor jong kajing jenjar kumbalapan hakato kajing ya Shem experience u Jacob hakato kapor saba unrungno syakanan mentang inya pej batna naki benta jong ka tesmen kabarim bat ka tesmen kabatmai kata Daniel katway lenong nangta Daniel kat ar lenong bat jing penpau kat sao bat kat san lenong bat kat du pat ngin ya pej lengkot bat nga naga kot ke jingile bakrau mentangin ya pej shuanau Daniel kat we lenong kedekot kabasau pusau Daniel kat we lenong kedekot kabasau pusau Syash korba Henry ki jing banana mingi batna syate kin pen khuslai yau bat un mino daga jing bitar bakrau ban pen jont bat ban pen du no khoi ya ki babun wow Henry ki jing bana namingi nasyate kin pen khuslai yau haki wepat kiktien kane kamut bahkan don kajing penbena ya ka khubor ka bakarpang nasyamingi bat nasyate bat kane ka khubor kan pen khuslai yau sim nasyate bat kajing mi na kane ya ka ka baun le pek rekhot ka ba khasau pusau ka benta ka buat bat un mino daga jing bitar bakra ban penjot ban penduno khoi ya kibabun hato philayo i ya kamat hang ne kabenengkong kadon ka khubor ya kabala yalap lani ya kabala penbena nasyate bad haka juga por namingi bad kane ka khubor
kalapan khuslai ya usim nasyatay, bad hadian kata usim nasyatay, ulamino, ban leayu, ban penjot, bad ban penduno koi, ya kibabuan. Kaya kaneka tien kibabuan kateu yigibril bayayne jong ublay. Nang tapan nginyepek Daniel kat ar lenong kerekot kebenengkong. Daniel kat ar lenong kerekot kebenengkong. Hoi ki don lai teli ki jingjia hagane kerekot. Nakwa ya pi bepin yo i hagane kepor. De hagane kepor unyeng Michael. Kay kabanjia onda haba usim nasyatay unmi ban penjot ban penduno khoj yigi babon Michael unyeng joy kata kamut unsdang ban shimtino yagajing sanshar Teha kada kapor unyeng Michael utau rang ba bakraw ubayeng nagabenta ki khon ki briu jong me nang tas ngap ha siya kani kaway pat bat kanlong kapor kabajenjar kat kata om shem ladon nadu balalong kajaj benriu hadu kada kapor ngap ha saja sian usim nasyatay uyos ngaw ya kakubor na mingi bat nasyatay telapan khuslay yau barka jingmi nagane ulamino daga jing bitar bakraw ban penjot ban pendu khoj ya kibabon onda haba ulamino ban penjot ban penduno khoj yigi babon ka Bible ka ong Michael unyeng joy kata kamut Michael ulasdang ban shimtino ya ka bor sanshar hoy ula iano ya ka kamlendo kabaula syakri Bad menta ula shimtino ya kakam kumusim. Barka Bible ka ong onda habau Michael unyeng joj kan long kapor kabakumno kapor kabajanjar. Barka mat kabalay Kabangiyo i hagani kerkot Daniel kat ar lenong kerkot kabanengkong kabenta kabakadu jaga dekot kong badha kada kapor on pelaj yigi breu jong me haleluya badha kada kapor on pelaj yigi breu jong me yakat uban syam balato ha kata ka kitab kamamut ka kitab jong ka jengem ko kipara bai jonga keli yalade hato ya ka kerten jong pi la tonem ha ka kitab jong ka jengem hang te habneng lada la to haleluya Kandon kajing pelaj kabakerpang. Nangta ban pelaj nakae. Kadang-kadang kajing keling. Uei ubalamino ban penjot ban penduno khoj igi babon. Ka Bible kat komudania kat wei sau pusau udeus iem nasyatei. Hang ni ngis ngau tu bayi gibriu jong ublay on sa pelaj nakai nakabor jong usim nasyatay mentapat ngenyepet jingkun pau khat sao bat khat san lenong shua kata hato pitip
Kani ka khubor kabalawan na mingi bat na syatay kayeng nagabenta ka katkum ka jing yatu lupa katkum ka kitab jing penpau kelenong ka bahnyo uto angel ubadon bat u ya ka syap jong ublay baim uwan mi nasyay jing penpau hanyau lenong kerkot kabaar uwan na mingi nangta kato ka jing perta bajam jong ka jing penpau khat pra lenong kawan na beneng barka beneng hi kadai nasyate de namar kata ka khubor kabalawan na mingi bat nasyate kabalapan khuslai yaus nasyate klem artatien kadai ka khubor jong kilai angel jong ka kitab jing penpau khat sau lenong kerkhot kaban riu hadu kerkhot kabakhat ar oh ka khubor kabalawan ra ya ka jing penyaklat ya ki kenjaban riu haki ar kan hon ki bahok bat ki bapop hoj kadai ka khubor jong kilai angel kabalapan khuslai kabalapan bitar yiki bor niam jong ka ne ka perthai nang ta nga kwa ya phi ba pin tip se ka ne ka we ba onda ha ba ka khubor jong kilai angel la deb ban yalap katkum ka kitab jing penpau kelenong ka bakhatsan kadkhot ka bapra ya ka jing khang ya ka lat jong ka jing isne la khang no hangte habneng jing penpau khatsan lenong kadkhot ka bapra te la pendap ya ka temple dagat dem naga burom mublay bat naga borba jong uteu no ru umla balip sut chakada temple tat onda lapen dep yigada ke hnyau ki jing yap them jong kita ke hnyau ki angel para be jonga ya ka jing khang lakhang baronda habai ka jing khang ya ka lat jong ka jing isn lakhang no hagada kapor uji suru un iano yaga kam lendo ka jong u but un shimtino yaga kam jong usim but nang ta kan sadon kapor jong ka jing jenjar berkat kum ka jing penpau kan riu lenong kapor jong ka jing jenjar kadai kapor jong ka jing the yiki hanyau teli ki klam bakadu hato POE yigi jingjia ki balaya bot ter kat kum balaya tu lupa yaga khubor jong ki lai angel ladep ban yalap barkane kan panyaklat yigi kan jaban riu haki ar kan hon kakan hon jong ki baman menta daga jing bitar ka persyang ban penjot ban penduno khoi yigi briu bayane jong ublay bad haga ne kapor u jisu upen kutno yaga jing syakri ka jong u haga jaka kentang hangte habneng bad ulakalalong usiam halor ki briu ki jong u barka jing mi nang ne ngidon ya kapor jong ka jing jenjar kabalong kapor jong ka jing the yiki hanyau teli ki klam nang ta kat kum ka kitab jing penpau khat san lenong ka kitab jing penpau khat san lenong ka khot ka baar hadu ka basau ka don ka kan huon jong ki briu ki balayo ya ka jing job halor umrat klau
badhalor ka dur jong u, badhalor ka dak jong u, badhalor ka jingkhen ka kerteng jong u. Menta pat ngin ye pek lengkot naga kot ka jingele bakrao. Hagalanong ka balay pupra, balaay kerteng ka jing maham bakadu, lajan baro ka way kalanong ladabi puli, ka kren siya pang ka jing syon siya. Kata kamut ka kren siya pang uto angel ubalawan na mingi. Bat siya pang uto angel ubadon kabor bakraw ubalawan na beneng kat kum ka kitab jing penpau kat pralanong kat ka benengkong hadu ka basaw. Barkadai kanikan ke kubor kabalawan na mingi bat na syate bat hadian kalanong kabalay pupra kajing maham bakadu ngiyo i saya kalanong kabalay pukandai kapor kajing jinjar bakraw barkasyakri jong utray dagapan syong nong rim hau Daniel kat ar lanong kadakot kabanengkong kaong haba ka kubor jong angel balay kalakut no kajing isnay kamyasa syu nagabenta kinong syong snong bapop bat balarem jong kapertay kibriw jong ublay kila pendep yaga kam jong ki nang tasnap ha kaong kibriw jong ublay kila yo pediang yau slap pakadu bat kilong kibara penkre ya lade nagabenta kapor kajing tenju kabahakmat jongki nangta syusyu kaong kabor kabayai lang bat kajing maham bakadu kalapan bitar sya yaki beman ya kajing bitar jongki lapan mele persya ya baro kibala pediang ya ke kubor baru syaitan un penki bar un pensyit syaka jing yakhi bajur kabakam palat jong gaman sim kajing isi bat kajing pensyitom ben kadagamot yagi briu jong ublay banangta kaong yagi briu jong ublay hakatahi kapor on pengat syaka jing jia jong kajing pensyitom khot bat kajing pensaja balabatai dau nong yetu lupa kum kajing jenjar ba u Jakob hoj hang ne ka kren yagit ya gato kajing ya Shem u Jakob nang ta kabakham snow tenat haga kot kajing yele bakraw kalanong kabasau peo balai kerteng yigi briu jong ublay lapalai barkhat du'e kasyakri jong utray kalasat nau Daniel khat ar lenong karkot kabaar kabalayatu babon na kita kibalayot hiya haga deumet ka kandeu kin kandet ki way si kajing imbom jukut bar ki way si kajing leran bar kajing ja buram bom jukut bat na gini kajing ya tu lupa ko ki para lok bayi jonga bangi Shem hau Daniel khat way bar khat ar lenong nang ta jing pen pau khat sao bar khat san lenong bar kum juru nagani ka kot kajing ele bakraw kelenong gabalai pupra hadu sau peu ngiyo i da gabashai ya kajing bitar kabakhadu jongki beman persya yegi breu bayaine jong ublay hadien balakhang no ya kalat jong kajing isen hangte habnen bat kom juru ya kajing tenju yaki onda haba ki bamman kilawan banyale persya yaki kumbau iso rengkat bagi saus pangut kilawan banyale ya u Jakob
badai kan nekeng kapor bagi briu jong ublay kinrong siya kaju kajing Yeshem kabau Jacob ulayat lengba. Jeremiah lai Paul nong berkot kebanyaw. Jeremiah lai Paul nong kerkot kabanyaw. Durlanat namar kadaga sngi kalong kabakraw. Kumta ba omdon kanu kabakum maka kalong kapor jenjar u Jacob Henry unyo laj imno naka para bejonga kane kade kapor jong ka jingjen jar bakraw ya Gibril jong ublay hoy kanlong tikum hagado kapor jong ka jing Yeshem u Jacob hoy kamday ka jing Yeshem hoy kamday ka jing Yeshem saba onrung no syaka kanan bakan ja pertai Henry kadai ka jing Yeshem saba onrung no syaka kanan kabakan ja benang oh hoy kanlong sisya kapor jong ka jing jar bakraw onda haba kinong syun dagajing bitar bakraw kilawan banyale persya yaki hot ngin don yakaju kajing Yeshem u Jacob ngin perkat hato ublay udang lanem ban pendep yaka kabaula kolar namar bagi pap jongi kibangilale kila krawe badai hangta ngin yam ngin lenyar ngin yasai baru blay mir labat sngi nagabenta ka jing pelai hoj ngin yai yale baru blay haka jing duai ko kihmen bagi para bayi jonga haka jing shisha ngiladei banang banle yagane nadu menta kombau Jacob ru ulanang banle nadu kapor kat baudang don hagaying ulaban day namar kata baulalong ubriu ubalapan kre ban Yeshem yagadu kapor namar hamar baun sarungno sya kanan para bejong pikan mau yagito gilangut ki perlok jong Daniel Nebuchadnezzar si mulatau yaka durblay kabada kaksir baro shiran yang baru lapan yang yaka haka penta dura Banangta ulah hukum ru ya baro gi kenjaban riu bakin yamane yaka baru uno ubam dem bambane on sale ayu on sapanyap lese ngin ya pule katu kane gi benta now Daniel lai lenong kadakot kabakat san mental lada pila kre hamar bapios ngau ya gajing sawa jong kada gajing put kasyarati kabajna katang muri ka nebel ka dur shimar bat ki kenja jing tembaro bandem ban mani ya kada dur blay ya gabangala tau bha Henry lada pim mani on sabretno ya pi sya hagada gaju kapor ha pedeng kalawarding balatang rem baru tau blay
ubala ban pelaj yapi nagakti jonga nang tagakot kabakan rio barkat nyau usyedrak umesyak pada Abednego kila yatu bagila ong haus im kon Nebukadnezar ngimdon kamban jubab yame hakane ladagalong komta ublay jongi yau bangi syakri ula ban pelaj yangi na kalawarding balatang rehem badun pelaj yangi ru nagakti jong me kos iem syangan keli yapi hato kane kamdei kapor jong kajing tenju ya kito ki laingot ki parlok jong Daniel hoi kadei hato kila dawa ya kajing kular kajong ublay hoi kila dawa pada kaju kapor kila syania scam ru hagi kular ki jong u kadai kane ken kaju kajing Asyam bagi briu jong ublay kin hapan ya lengba haga bakut artat jong kapor jong kajing jenjar u Jakob kadai kaju kapor haga begitu kilaingut kisamla Hebrew kilayasham bagadai kaju kajing Asyam yegi briu jong ublay hagapor jong kabakut mentangin ya pej biang nau Daniel lai lenong bangakwa bangin ya pej ya gadekat kaba arposau bat arposan on the komta Nebukadnezar mulalengo baula yang judge sisendon ula keren baula ong hagi reusa jong u om shem day laingut ki brio ki bangela bread bala kom hapdeng gadagading kila yatu bagila ong haus im shisha kos im ula yatu baulong hakmi ngalayo i saungot ki brio ki bayai lailoi kita yat kai hapdeng gading but kim don jing man sao ruem te kadur ubasau kalong kumukon ublay hato une ubasau ubaladon rengkat bagi niki laingut kisamla Hebrew udeuju ubaladon rengkat hagadu gapor jong kajing jaru Jakob hato uneu basau udeuju uban yeng ban pelaj ya lagi jong kibril kagapor jong kabakut kat komu Daniel kat ar lenong kadakot kabanengkong onda habakin rung sya kapor jong kajing jenjar hagapor jong kabakut kajubab kalong hoy udai Daniel lai arpopra Daniel lai lenong rekod kaba arpopra ka Bible gong anda kum tau Nebukadnezar ula keren baulaong long balakir ku yano yau blay jong Shadrach Meshach bad Abednego ubala pa yau angel jong u bad ubala pelaj yeki syakri jong u kibala syania hau wow weu neu angel ukun jong ublay hato deu ju ubala yale bau Jakob ho judei nangta ngien ya pe jing pen pau han nhiều lenong jing pen pau han nhiều lenong ngien ya pe kato kat ne tli ki dekat nagato kalenong jing pen pau han nhiều lenong garakhat ka bakhat lai lese ngien ya pule
hadu kerkot kabakat nyau. Kanika keren ya kabakut artat jong kapor. Ngasngau banong hallelujah. Yaro you try. Yegi breu bayane jong ublay. On sa ai haki. Yaga jingjob. Kada yaga nekeng. Banga kwa. Bapin ngau tu. Hoi. Kay ka banga kwa ban ong hagane kapor. Lada piladon ya ka jingay u Jacob. Lada pilanang ban syania hau blay kumu Jacob. Lada pilanang ban plaru yigi pop kiba pi pilale kumu Jacob. Compare katno pisngau ba pilangam hakapop pila ban syania hagi jingkular gi jong ublay un sapelaj ya lagi jong Gabriel hakapor jong kajing jenjar bakrau jing penpau henyau lenong kalai hadu kat nyau Dewe nagidagi temen basan nula kali uda ong hanga kini gibala kup kidagi jan kup bali hato kilong ki bat nang no kilawan dengalaya tu ha uko kanrat metip mame Deula ong hanga kini kilong kita keng kibawan nagadaga jingjen jar bakrau bakila saj yagadaga jan kop jongki bakila pen khoi li yaki hakasnam jong utau khon lang brat namar kata kilong akhmat kadaga khet ublay bat kia syakri ya u mensngi ban menmiet haka jaga kentang jong u baru tahu basyong halor daga khet un syong ka halor jongki kerkhot kabakan rio bakan nyau kinom tengan syu lemne sliang syu lemne gasngi kanam yo syo yaki lemne kano kano kajing shit na bauta ukun langbron ubah pedeng kadaga khet un syarayaki baru nyalam lenti yaki siki pukri kajing baru belai unyat no ya kajing jauh umat baru nagi khmat jongki hoi ublay un sapendap ialah kikular nagabenta kibril bayaine jong u tenre kajingkeli lano ngadei banang bansyania hakikular jong ublay lano pinang bansyania hakikular ki jong ublay kajubab lada kalong yanga neya piru kadei menta kapor bangin snotu bangim long shu kibriu kibang bidor kapor bangin snotu ban plano yigi pop kibangilale kapor bangin penmi bat bangin pensan ya kata ka jingai kabanam lashu ban penki da kanu kapor kamdei lashai kadei menta jing penpau khat lai lenong kadakhat kabakat san lesengan pulih kani kadakhat balai bor hau banai kemensim hagadaga durutau merat klau bagadaga durutau merat klau kanda yo krenru bat bakan yo penlong bakat kibanam mani dem yagadaga durutau merat klau onle kumno on penyapno yaki
Wow. Hatu kajing im jong Gibril bayai ne jong ublay kadon ne em ha kajing ma hoi kadon ha kajing ma balay namar bakapor kan sapoy kat kum gani kajing ye thu lupa bagi bor jong gani ke perthai kin saya so telilang kawe ban yang yale daga jing bitar bakra persya yiki breu bayai ne jong ublay pikan mau habau Jacob ulayo khubor ya kajing wan jong men jong ban yale ya kalalong kapor jong kajing jenjar ya kum juru kan long yeki brio jong ublay hagapor jong kabakut ngakwa ban puli nagakot kajingile bakra shwa bangan syong kasla kabalaispa prapopra balaispa prapowe laispa prapopra balaispa prapowe ngabhangan puli kasyakri jong utrai kaong kapor kabajanjar kat kata om shem ladon shen kan sa pliwang halor jongi bat ngindon kam ye kajing ye shem kabangimdon menta bat kabashibun kilong alhia palat banyo kalong bun sen kajing jia bagajing jenjar jing sitom kalong kham kraw ha kajing khmi lenti ban ha kajing jia long shisha henry kane kamlong kabashisha syapang kajing jing jenjar bakraw kabah khmat jongi kajing keren batai basyaitam kamla bankon lane biang ya kajing kraw jogane kajing syam kajing tenju bas ngeutriem hagara kapor kajing tenju kawai pa kawai kamensiam kadai ban yeng nagabanta yaladehi marway hakmat ublay kasyakri jong utrai kala sot nau Ezekiel khat sao arpeu dakaba ong latho u Daniel baru Job kila don hakari kat banga im ong utrai ublay kinom pelai yau khon senrang lemne ka khon kan thai henry kin pelai tang ya laki jong kimen siem daka hok jongki nangta khat due kasyakri jong utrai ka ong menta kat bau rang ba lang do ba kraw jongi udang penlong kajing pen Yesuk naga benta jongi ngidei ban yai wat ban kelalong kibajanai ha ukris watang kawai kajing perkhadru yau nong pen im jongi omla satia ban walam syaka ban pendem bat aitino syaka bor jong kajing pensyoy usoitan usyem hagidonot brio ya katu katni kajing long tenrai hakabaula ban yo ya kajaka yu kejat kajing kwa bapop ayu re ayu ya kabala yairi kendom kabada kata kijing pensyoy jong u ki pentrekam ya kabor jong ki
Henry Ukris ulong skem sepang yaladi usim jong ganega pertei uwan badum don ruhanga Yanis katsau lai peu usoitan shem lala satia ban shem ruhau kon jong ublei kaban penla ya ban yo kajing job ula sumari ki hukum mukpa jong ban shem ladon kapop ru hau bau soitan ulala ban pendengkam syaka jingyo kabu jong nangta kapenkut kumni kane kalong kajinglong ya kabadei ban shem hakito kiban yen hakapor jong kajing jenjar oh hoy lese pilaban ong pastor yang ihi kan long gabae ban kot hadu kane ka jinglong renga don tangkaway ban ong bagata ka long baru blay baro kilong kibala amen ban amen kan nungut na pi balayo y kabor habang yo snyo y katin ka jong blay hatong pis nyo yo bor y nga shimet habang yo snyo y kubor na katin ka jong blay nga shimet na yo bor hoy don ka bor habang ikado ka jing kajing jar ngisyo luwaj ngisyo do bor ngisyo katang ban ngisyo kat bangin ang puli katin jong blay kat bangin ang snyo telot bor ka jing long magkajam sim Henry hakani kamit nila yo snyo y kubor kapor jing jar y kibreo ka jong blay ka ay bor yang ashmet hatu ka ay pi ngi kwa ban ay ngu yo blay kubor boleh sam lang bay pastor JB Soklet hakani kamit pastor nakaliang jonga nakaliang jongi ka balang badlang ba jongi baro ngayeng pliyak baro ki bapet hakani kamit ngi kwa ban ay kublay pi pastor i kubor ka bilay pi la ya sam ngi hakani ka janmit nakaliang jongi ngi duai bo blay unyai kerku ye pi baru yai pedan kami pi kram pidang la shop dia sami kubor jong blay hakini kisngi ki por bidang wan le day leng bang social media le day haki ying mani le day hakan no jingi sengela pastor ngin yai duai bo blay kerku ye pi kram shibon ki min sem ki laban wan leng ba kubor ke bapin se sam bat leng ba jing pedan kam oblay ye jing im ke jong pi ngakwa ban ai kublay ru ye mystery kinti bala ai ke jing place dang ba jing dong jing duai dang ba bala ye lamru ye ke jing seng ke jong im te ka por kala biang ngi bangin pinuai no ke ni jing slok jing ha ka ni ka mit ka balai jong ke ni jing seng ye lap jing tongin pedem kle ban ngi ye duai ablek pa jing bahab neng ni kwa ban ai ngo atrai ki tu kubor ka bangila yo snyo om tang menta kamit Henry kini ki army ki bala de pro kumjo atrai ngila yo shibon ki jingker khu lengba ka jing yalam ka jong meo blay ban ni yai duai ba meo blay menai ker khu ngi sakini ki me ki bandang sa kumjo bar atrai haba pinwai no kani ki jing slok jungi ha kani ki janmin to ai ba jing age ba jong meo blay pa na bom jikut chibom jikun ka jing ai ai kun ba marwai jong meo Jesus Christ lem ba jing slok jong sim ba coin to ai ba kini ki lai hoi jing long blay kin yai pteng bandur kalem ni wei puai ki ba ngap ye kani khubor ha kani ki janmin na dum ta hado ki bom jikun amen ngakwa ban ai kublay pi baro ki balay ngap ini khubor kani janmit ni khot ye pi ba pinyai pteng ban ye sam ye kani khubor shikiway share kani ka link nang ba ki breu kin yo dub yo ye ki jingter khu kumbanga ba ping yo menta kamit ban ngai weri pi ba pinyai ngap i khubor la shai ka sngi la shai ka janmit ban sia sam i khubor jingi la i pastor Dr. KB Karpteng ka khubor ka ba inya sam ka de ka shap jong blay berkesap jong merat cloud ni kesap jong merat cloud berkesap jong blay kedai kubor ka ba bon ngi ngidang arteten ngidang klumar bar ngi khot ipi pinye snap khnang ye gani kubor khnang ba kalong jingker khu namta jong pi namta jonga namta jongi wei poi to tat ban kedo la shai sing to ai blay ka jingsuk un yai ker khu ye pi baro namta ka burom ka jong u amen